Ban kam pensuk ya kalet kawan jong di ba ka any right kawan ra shapi ya ka app pathamai ka ba phila ban download na Play Store ka ba kerteng ka any right rider ha kani ka app hidon bon chat ki kali ba phila ban jet kat kum ka jingkwa jong phi kum ka bike ne scooty ka auto rickshaw taksi kamai bat ka tourist taxi ka ba phila ban le chadu Guwahati airport phila ban book ning ba kani ka app om tang haslong hanrei ha baro ki district na benda ke jingte bakhampania phone haune number 8416069241 namar ninyo kor ya kapor jongpi nila pha ni ka dorkhas la ni kata ka kejingu jor bat ka jingdawa nak sarkar nila kentu ya sarkar banumsha ya gani ka gaw dhwaj स्थापना भारत यात्रा बनखांगी gini halor ba ka jingkwa ka jongki ban yatra haga 8 tarik Oktober hagane ke shthi ngela penpau ba nakaliang ka jongi ba kinu ki shit niam nakano kaniam ru kimla ban wan penbot ane ban diktir yangi yak ai bangin bam bat yak ai bangin umbam te nakaliang ka jongi ngi condemn ya kane ka jingkwa ka jongki ba ka jingkwa ka jongki ka ba ijisnu thamula long bangin yashai shushu what you matama gandhiru on documents he is not our father of the nation kata kabaling akran kunta yang ba ka RTI ka bala file ka wai kena klasik yela lap but kala tniru lada kat kum ka artikel kat private kala kran chai ba mla ban consider lana ban penlong father lane mother of nation you know like no it to be exempted kum ka military lane ki ba de chong ka academic tengi nakaliang ko jungi ngla thong ngla pensai yu menteri rang ba jong ba jela bagi dei ban khang mardori kini ban numsha ra bakin wan ya rally hang ne ko jela ko jungi jong ko bri nyok tra tengi nakaliang jungi ngla kran bete ko basai pat lada ka sarkar kamla ban khang ya ki tengi ru ha ko ju basi hagasi begini kin penher ya kata kalama masih jongki ngi nakaliang jungi ngin penher ya kalama ka arpsan hima ka bedai jong ka khasis tir kumban pun kama biang yo sarkar jela bakala kala ini la nyupsan sem menta nadu ka singiba yo la lot karindia ba ka jingete jong kata instrument of action bat ngin yakran ru ngin kama biang halor ILP bat ya ka jingklet ka sarkar ILP bat ya just konsil kunju te kan kum ka kerwo bangi pek ning bau news nilai begitu ki sadhu lene gitu ki riu niam hindu kila keren sepang kita ki manggal pandai ni kita iba kumno lah ya tap eklen masih ngangon chuang bai ki ngim dan bentai nomor ngilong nong india hak kena sepak sobu para andre ukang nang wo kyang nang ba uktir sing hatu ko por ki klem yakhi bang ban lai lo kita gari india andre ngi yakhi ni kon ban lai lo ya gari kasih jongi nakaliang ga jongi ni condemn ban ni kenturu ye ki binong song ki bala don bala he la sa hang ne khamtam ye ki wei ki chin riu kum na ki kata bagi ong knong wei ani kita ki riu nem handu hang ne takat tu snem phi don hang ne wat num nge ya ka batha la ni ka ba dictate ta ki breu ki mana ba kat tu snem phi la ya don hang ne phi shong hang ne ngim ju pun thot ngim ju pun wit ka jingwan le jong ki ne ha ka ar tarik kamut ka de ka full provocation nakaliang ko jong ki ban wan pun kulmat hasnong athau jongi par kala de kala jan ru ka puja but nakaliang jungi ta kan mau pa ar tarik ni chek de ge jing pung khusnong lada kum kini ki jabo ki wan ni ban singin weng ye kini kinyot ni ken be ba ki de kinyot ki bu wet ya ka ta ka jinglong jingman ka jungi na kita ki indigenous ka jinglong indigenous jungi ka blong unik ka blong kerpang tengi nakaliang ga jungi ngim don ka jingis ngoper habaka british nishar kane ka de ka democracy country ka island habaka island andre ka constitution pat kamsha te ngin pitkai ka bor ka an ka le kumno lada ngi ki khasi ngi kham kran bakla ngi kham le kumne umtai ka an ka pinstom ka shim te ka yu ka ngangai dru baka an kan shim yi gine ki ba wan pun kulmar snong wat ndai tang hapo ga jala jungi habaro ki ve kilian pat kentang ye wai ngan pungkut da ka boong ye kini kinong we haba phikwa ban le sakita ka sakita ki jaka ki ba pilong dominate ki ba phimya bam but us in our land of Nyautrap we have the specific and linguistic so this is a suggestion and a message to all the citizens in our state especially our
brother and sister from the non-tribal group and community that don't listen to this such kind of people who came and provoke, especially on the October. It is the puja used to held on, or the Durga puja. So we from the Hito, as you have seen, many of the group are here, but we never disturb any domination or any religion in our state. We are a peace-loving people. So let us try to maintain, and please listen to our voice, not outsider. So what we demand, it is purely our historical background. Myself, Don Bokdakar from Hito. So we request you to join hand and stick. And if the government deny to stop or restrict these people, we have no option but to raise our 25 Hima flag or the Federation of Caste. Kalat kamay, kumbah news pa tingka hadu siajar tingka sisngi yaki banyak baiknya skuti, otorikshaw, taksi kamay bat tourist taksi. Pila ban download yakni ka app AnyRide Captain na Play Store bat sa pendap yaki jingdon kam kum kikot kisla kat kum ke jingdon kam lingba kani ka app. Pila ban register na keleng gajaka kabaha papo ke jala Meghalaya. Na benta ke jingtip bakham bania phone hau new number 84160 69241.